Mentakasi kalai peutrik ukala lingkon arhajar arpusan 1 ukertong naka parti Kongres penwan tap kerteng yalade hakmat ki returning officer bani aireng nak bentaka election MDC kaban salong haka arpuwe tarik urempang arhajar arpusan na Nongpoh Constituency haka jinga senran lang ki weipat ki kertong jangka parti Kongres Haribhoi district daka jingkermen ka baskem uneu kertong ula bam smai mentakasngi bat ula penti kena yalade syaki Paidbah bani aireng lem bat ki weipat ki kertong na ki weipat ki parti haka neka election MDC. Habayo paniakren bat kilat pathai kubon nakaliang uba L.Nongrum ula ong baka Nongpoh Constituency kadai ka constituency kabadang Ieid ka parti Congress bat kadairu ka constituency baka parti Congress kadang klain baha ki election ki baladem. Shushu ula benrap ru bau sitting MDC udai ubala job naka parti Congress Henry hadin kato kat Nepal pan ula penirso yala de bat ki weipat ki parti naka jingkermen ka scam ungit scam bah ka nika kenti ka bamenta baka parti Congress sasisen kan yang rasong na Nongpoh Constituency bat ki Paidbah ken ailat lem yau benlong nong job haka nika election MDC. I, Shri L.Nongrum, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 2nd Nongpoh District Council Constituency, do swear in the name of God, affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. So Nongpoh Nongthau, tolai ngai kan ekalan kaba nganyo ban file ka nomination ka jongna mata kasngi bat kumba baro pitip ka Nongpoh Constituency kadai ka constituency kaba ki Paidbah ki Ieid ka parti Kongres kata on a track record POE ba ki Paidbah kedang ai ki jing sania ya ka parti Kongres dan ikren hakin ki history ki baper ka ba ki election ki baper ki bala debrung POE ba ka Kongres ka don ka base ka ba kwan ba po ke nomor bu kotong u sitting MDC u yakun lang hane kanti wati de hadu kanu kata kan teman bagi kita na Kongres tapi tip baro ngitip arajar kat kandai u sitting MDC ula job na kane ka parti ka Ieid jongi ka parti Kongres hadin ba ila job di siasan senam ba daiban aya ka jing sakri ya ki Paidbah na kane ka parti ka bala penjob i Andai ilami no sagaway pat ka parti kamlilay andai hadin ba ilami MDC ru lami ki nong yelam ki baper hadu menta baro ki primary unit bat kinong kitkam di Kongres kadang long dak kidang klan bat ngidon ka jingkermen ka baskem ka bahkan ki kenti ka bamenta ka parti Kongres sasisin kan yang rasong Nongpoh bat kin ailat lem minga dengan job na ka constituency.